Shi bynta ban kynmaw ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 81 snem jong u myllung ka jaitbynriew, u Soso Tham, ka Khasi Student Union Mawlai Circle, ha ka 18 tarik u bnai Nohprah 2021, da ka Mait Shaphrang Award ka la pynkup burom ïa ki samla pule kiba pass bha ha ki eksamin bapher bapher, naduh klas 10 haduh PhD, kiba shong ba sah ha shnong Mawlai ha Polytechnic Mawlai. Ha kane ka sngi, u MLA ka Mawlai Constituency, u Bah P.T. Sawkmie, u la long u kongsan ha ryngkat ka jingïadon lang ki nongkitkam ka KSU bad kiwei kiwei de. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Bah P.T. Sawkmie u la sneng, u la kyntu ïa ki khun samla ban long ki khun samla kiba ïohi jngai bad ki dei ban trei shitom na lade khnang ba kin poi sha ka thong kaba ki thmu. Lada ngi jan, lada ngi jingdonkam hok la jong ka sap. Ngi skhem ka Meghalaya jong ngi. Ha ka 20 tarik January 2022, ka sat 50 snem ka jingïoh jong ka na ka jong ka jingah. Bad ki mynta ka donkam ka long participation of each and every one of us. Ba la jong jong ngi bynta ngi don. Bad ngi skhem ngi pynlong ïa ka Meghalaya, ka Meghalaya kaba thymmai, bad ka Meghalaya kaba rngewbar. Hadien jong ka 50 snem ka jingdap jong ka, ngi ïoh jong ka jylla. Ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ki samla jong ngi kiba ïoh ïa kane ka award ba khlem na ka liang jong KSU Mawlai Circle. Congratulations to all the awardee who received the award which have been organized by the KSU Mawlai Circle. Khublei shibun ïa ki kmie ki kpa ha kane ka por mynta. Bad ngi skhem ki khun ki jong ngi ki shong ha ki kmie ki kpa. Ngi pyrshang kum ki kmie ki kpa ban ai ïa ka jingpule bha bha tam, to ka exam jong phi. Mei pa jong phi ym lah ban record ïa phi, phi hap ban kynshtom da la jong, da la jong, da la jong. Hard work, determination, sacrifice is a part of success. Ka jingpynshtom jong phi, ka jingleh jingmut jong phi, ka jingsacrifice jong phi, shi bynta ka long na ka bynta phi ban poi sha ka thong. Ka thong kan wan ha ka jingim ka jong phi khlem ka jingpynshtom. Kano kano ka kam donkam ka jingpynshtom. Lada ngi kwah ïa ka jingpynshtom ha kano kano ka bynta. Ka bynta ba sah hi ka na ka liang jong ngi ka long ngi hap ban pynshtom. Lada ma nga, la ïaid bun ha ki lynti ha ka jingïaid lynti jong nga. La sdang uwei na ki active members jong KSU. Duh snem 1987, la long members jong KSU. Lynti jong nga ka long wan background jong ka student organization. Ka lam KSU, ka lynti jong nga. Ka jingthmu jong nga hi ka long ba ban kit, ban bah, na ka bynta jong ka ri, ka ri, ka jylla hi baroh kawei. Kata ka dei ri, ka jingphohsniew ka jong nga, ba kawei ka sngi, nga sa long nongïalam jong ka ri, ka jaitbynriew, ka ri por sha ka jingïalam 1987. Duh la ïa la jong nga sha ka six. Ka dei ba ka aim in life jong nga. Ka long ba nga sa long MLA jong ka Mawlai, nga sa long nongïalam jong ka jaitbynriew. Ha ki snem ba shu duh sha 1987. Ka dei ba kata ka dream, kata ka inner voice, ka hapoh mynsiem jong nga. Ba ka dei ba kata ka vision, ngi hap ban don ka vision. Ka vision ngi hap ban don, ka vision jong phi. Ka biang hi, kata ka dei ba jong ba ka biang hi. Kano kano ngi donkam ïa ka direction jong ngi, ka jingthmu jong ngi, ba ngin poi ha ka thong. Lada ngin poi na ka vision, ngi sngewthuh ka long we will translate our vision, our mission into a reality. Kata ka long na ka liang jong ngi ka long ngi pynshitom ha kano kano ka bynta. Ki samla jong ngi, ngi skhem ngi ki kpa ngi sngewbha ïa kata. Nga ong, there is no shortcut in life. We have to walk, we have to climb each and every step. Ym don shortcut, ym dei na long from A to Z, na sngewthuh, ym dei na direct na pok KG nursery, nursery to degree, kata ka ban dei na long. Ngi hap, ka ban dei jingïalong ba ngi hap ban ïaid. Lynti ba jrong bha, ka ban dei jingïalong ba ngi ïaid, ha ka jingpule jingïaid ka jong ngi. Ki samla ka jong ngi. Ha kane ka 21st century, ka century, watch ka tu ïong ka 21st century, ka dei ka century kaba ngim kiew na baroh kylliang. Ngim poi pyrkhat ha kane ka 21st century ngin mad ïa u COVID-19, ngin mad ïa ka pandemic, ngin mad ïa ka jingeh ha kane ka sngi mynta. Baroh ngi ong 21st century, ki ri pyrthei, ki ri pyrthei baroh ki pynkhreh ïa ki tiar mar ïa ki nuclear, ki missile, iwei iwei. Ym pyrkhat ka long da u virus pandemic, da u virus ba ngi mad na ka jingim ka long naduh na por China, spreading all over the world, all over the globe. Baroh spread virus na por China. Nobody expect that thing will happen. Ym don mano pyrkhat ba kum ka jingjia virus barit tam ba ngi mad. Ha u snem 2020, ha u snem 2021 ba ngi mad ka jingeh ha ka jingim. Ngin shem ka long ba u snem mynta shen u snem. Kiba bun kiba ïoh ïa ka mathematics 00. Bun ki 01, ki 02 kumta ter ter. Te kaei kaba nga man ba nga don ïa ki mo, nga ong kumne ba nga la sngewdrok mo, ba phi ong ba nga ïeit ïa ka ri, hynrei pat ka dei kumjuh ka mathematics mo phi ïoh tang 02, 03. Te lada phi donkam ïa u nonghikai mathematics namar ba ïa phi ki khynnah leh bha ngi hap ban khot ïa kiwei pat ki jaitbynriew mo ba ngi ju ïa ong ki Mandarin. Te nga ong tang ban jingmyntoi ïa ngi ba ïa phi ba phi leh ïa la shu surok lada phim khreh kot bha. Te kane ka long kum ka jingsneng ïa ngi ba ngin rah phi khubor ha ki khun ki jong ngi ha skul lane hangno hangno ba ngi don. Bad khamtam eh na ka bynta jong ka KSU lada ka long kaba lah ba phi wanrah kum kine ki awareness program ban pyni lane ban wanrah ban sngewthuh ïa ki khynnah ki jong ngi ba kin shim very important ïa kine ki subjects kiba donkam. Te kum kita kiei kiei kiba nga ju sngewtynnat ba ngan kren ba ngan sneng te kumjuh ruh kane ka step kaba mynta nga wanrah ïa phi kum ki KSU kiba ju leh kiei kiei kiba khraw ba ngin wanrah ïa kita na ka bynta ka jingmyntoi jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te nga ngeit skhem ba kita ki long ki jingmyntoi mo kiba lah ban tei ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por. Hooid, shisha nga ïohi ba khamtam eh ha Mawlai nga sngewsarong bha ba ngan ïoh ban shong hapoh Mawlai. Ngi ïohi hooid ba kiba bun ki nong Mawlai jong ngi ki long kiba sngewthuh bha ïa kata ba kin leh ei ei da lade ban trei shitom da lade. Ha ki snem kiba la dep, ha ki por kiba mynshuwa, mo ha Mawlai ngi don shibun kiei kiei, kiwei pat ki jaitbynriew, hynrei da ka jingtrei shitom jong ka Khasi Student Union, kiba bun hi mynta ki kam ki jingtrei ki la bat hi da ki jaitbynriew ki jong ngi. Te